Dreaming of a high paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Nanga jingla jong Shillong mail ban pen pau pajba lingba ka khubor ka be day bat ka jaka jong okai ka badon ya ka kshaj we saudong ka bla pen pau da ki nongelam shnong ba ka de ka jaka ba kenja ngidon yu dak jingkali bangin bo ya ka tanat tourism ka sarkar jilla hi barok ka we shwa kata tungin phaidien chapang ka ni ka jaka jong okai prthei ka ni ka jaka jong okai ka de ka bla bana prthei ba manta bat jan malaga sngi ka kerteng ka pau kilat pathai khubor hadien ka jingjalap ya ka medyap ur raja Raghuvanshi nariat arliang hajan kaksha we sodong ur raja Raghuvanshi uday nongjo kai pathe na Indore Madhya Pradesh badula wan shakani ka jilla haringkat ka kurim jong u ka sonam Raghuvanshi ka badang ja menta nagamenta ka honeymoon kani ga jingja kalawan ra shisha ya ka kubor ka basngokya ya ki bor penyat ka shnong lajdu ka bapet iki chaka puta ke bla penkala jaka jungo kai hakate ka benta pan naga jingdan ka jingkit klie kala long ban yaki ban pedyang ban yekren bar ka kunhon kani ka channel haka sautari ujulio arajar arpusan haka jing yekren bakini ki nong elam shnong lala ban yo jingtep baladon ka tu ka ne banai menta bayakate ka jaka jungo kai ka bodon ka kshat we sodong lakhang nagamenta ki nongwan jongo kai perthei nagadaw ka jingbom don ka jingbom yashai jaka puta bat kishnong marjan kata ka shnong umblai ka nie ka kam ka don menta pdeng ka jingpatha na ka khasil autonomous district council ki HADC ye ka hima sora bakan penbet yu put usam hapdeng ki te kishnong haga jing ekren uba loving star kharshandi executive member ka dorba shnong lajdu ula batai bunya ye ka jinglong jingman ka ni ka jaka nadu balasdang ye ka te ka jaka jungo kai halor ka jingjala medyap hakini ki kindiat sngi uba loving star loong baki jaka bakenja angta ki rius niu kishim kabu balada ja bapli ya ka jaka jungo kai le se kanum ja kumkini ki jingja Ketika jing ka japu dang ni ko kala don ina du ki 2010 teter kuntok kan de shwa bani tu ep ya kata ngan brief kan ya ka jing long shong ni ma ka shong jung ini la jo kadai nadu ki balap skam so dar ni kadai nadu ki 1960 mo 62 ta dia tu por kam judon kai lap ni khlat yo tau riwa umblai mupu badu ni u la jo bukan tu lang bakini hiri pelang mo kishlong ba sa ni hari khasi kita ki reading jing sai yong tak bay ki riwat ki ong ki ri la khala khiat lo kata ketika jipes kem jom jon menik se mau tau snem khat khana spa ri puan de dengan kata shuaya kata ti don gi jing ekren hang tai apeng gi ti kishlong lang blai 1950 557 ngom tai bagi kentu bagi kibril nang thi ki kentu yu siem ba untung no lo jong u no sinsang ni la jo ki kentu hina ka shnong en umblai ta po no ka pa de tang blai ka de en umblai te teter ka ya ka ji kren teter kata ga jing ya kren na pring shnong umblai ba ki shnong la jo ba usiem te ta adu usem ka knas pa ru po ar ni ba pesken no lo jong no sinsang da ka ji hun ka ji su ka bom dot kan ka ji ka ja Deka preng kata kadon beka ji suk sai nia burom ialah kajok sia kada hai tuisne bang rit mangaru kema ba don kam judon kanu de dai tat adu ini snem giba hadin haki ajar kantam ajar shipau teter sijrong kan baklami kajing klim kan tipen imbiang ya takaba mendai bagi ong ba takade kasnong kadu snong ka ha po mampu ka ha po mblai kuntang ter kunta tiga adon kajing ele kisu kajing ya kentu joki 2010 emta adon nang tu lap teng ter hadin kaja lah ja nong to khamtam ka wedu ba kadon gani ka tourism kadon kajing mi le se no ka ka daw te ka pa pelong ya ki we pat bakin kelaktin ya tu ka jutang bakila ai haus nem ka klas pa ni po ban kelaktin no enda ka mai pat ban benta ba de bakin no ba kim itu shu ya ka song ajo bakan ni kam de kapadon lau jong soda bersin syari kan de siap ya ka snong kata wen de tat hadu kata de banong ya kata suai kata kam don ga ige kata de kata jong ga ji ka ja kan
Tikani ka kam bade hadian bagi mi sekini gi jing huri hura kimi gi hadian ba nipli ya ka wei sudong mo wei sudong anong epi gade haki 2018 kumta hadian mengisi lekai hakini ki wa ni kwai do kli kumtu na du chat den tlen gi no so tu tidon ko ga por ba ngalap ya ka tu ka jaka kumtu tinga bayu i ya ka tu ka jaka ngalap persangnya tu ngalo ka ba internet ba kan hata kapor nga bat kum executive member ni te kadon kapor bingilong isi tingi po itu kana kan ngiyong ba nga lawan ya cash tu ngapai ka caka kalong ba itanan lo kalanti banya pa ba de kamdon hata kapor ong dangi ngia discuss kum tu ngiyo kumnol sarai la lagi promote no nga jaka mo nin penlong no kum kawai naki to respond lesi kan kring ya ginongan kai kan long galat kamai pi sakata kaporo kadeka lawat dong belak peske musim ya katu baro katu ka khla baro aliang ngai ka badon ka ksai pren adien kata pada nilai syong ne da ka we ka jingmut pada ngi ya su ya ham ngi shim ya kata karai bangin ya lum da ka dol bar ba adien kata ngi shim ya karai bangin ya mi ba ngi ya pelat inti ngi ya penpau no syok petai kan ni jaka tinggal aslang mentre yang ta patang kat no tayau kat ubna kala sapriang ngai apai baru wei kala banang ta ka syat wei sudong tiang tak la ngila tre ba kan nu banang kun mau syuk kan nu banang tu nama kala kham slam ngila tre yang tu ti adin gadon ka jing kam jogi sinong bana marjan kum ka syong umblai kata de jing sya kiwan kam ang tu ti gadon ka jing ya keni gadon ka jing ya yu tu te na kaliang pulit khang no dah hadian pada kiwan covid tu te kelak khang biang dah hadian pada ngilap li biang ya hadian pada mi pada am tu khang penhuri ura pi kata kalau komta la asi lasian komta penjari mensua 144 CRPC la penjari ba hadian melakut tu ngilap li biang long silong biang ta te tat hadu mental la khang sa ba ini kam keyboard ngila approach keyboard ki badai pen jabor sim ti hakata kapor usim lo chat bakakam kladon apot district council tu up ya karana district council hadin na district council la dispose ini case di nagani kalian juga ni wei kisnong pada kilong agrif kila chai court nai court kila de dispose kila apa banai cha tribunal ban le janai mo syaka tribunal joka isi ka district council hadin na tribunal ru kala dispose kala ai ko order ba ko ba the aforementioned four village mo kiti sau teli kisnong ki biya kaja kata kala du maupu umblai la indop kala recognize kumki full fledged village kisnong ki badon la ka jongga sinsar kada andai kalak tangya ka utau legally approved boundary tang utau demarcation line gen ubom don dia kata naga tribunal kila pha syaka isi banne hadin naka isi hakani ka khasau tarik uni benai April kila pha ya ipaim ba dia ka office yung ipaim jogi masora bain pendap no ya kani kam apo benai di menta kala don ka ji krem ba ipaim tingi kermen hi ba ipaim nu sim khia namar bale da ka ba nimya shay put usam lala nimya kamdot ka jing peni thu ka chupus kam kabumun kawan ra ya ka kelrum ram ha prengki kun ke hajar jogi ma tingaru ngakan tujur bat ngakermet scam bai pai mani ka kenti pamta in penap kumbala tha kenapa kan warano ya ka syongsuk ka syongsai kumu nong syong sinong ngadap da ka jing sukhya ka jing sosi namar kai ka spirit jungi kelong ban kentiu ya ki kam jo kai perthai ka jing nangwan jo ki nangwan jo kai perthai ka di galat kamai kalat ai kam ai jam ya ki nong syong sinong pat sakawai ru ka kentiu ya ka roi kapar kau kentiu ru ya ka buram jonggari ba jai beri jongi hakmat ka perthai istelo re kini ki jing ja ade ki penlo kata mat yong no khamtam kum yangi nakani ka thang gen akaba ka perthai katip kum baja ki tuki media ki lade ba ki ong ma de kata ka crime prone area kini ilong ki kata mi nama ye basni ilong kum i priading i batiak ela peluk de nagi beri kin jenjang bentip ya kajing itanat kajing bah kan ni kata nama ka perthai thrais ni umtalai ka ba hakmut lada ngile chinunu jaka ngi kliswa
kasengan yang betul jaka lada ngilek yang nuru giwat shua ya taba kejing tip ban kli jing sengan remental lada tip no daki jing sya penyam ki jing yap kini kita du jaka kan kata le se ngi kelmen hi ba kin lap no ye ki daw ki baja ki ba long khanang ba kan long shai no bat ba ni kum ki nong shong shnong jong ni ka tha ni kum ki breu jong jai mun jong ni kim de ki ba dun ktiru kata le se kan penlong ba kin lap no ye ki jing syaru kin kham sting ni kenyang rela da ja ba sa ha ka undum ma de ha jing bom lam pro ka kata ye ka roi kapal kham ta ma ka liang jo tourism ini balada lada jin lada ketika wei sodong kapli kayak kemuju ya bapi apnya pi bandon gini kicingja toh kata ka de jing kali ka ba de te ko ma chuong no epi la la don ka ying ja hnu ro hnu ka balong abandon ka bam shong breu tiang ta ki kam sniu kin don la ha sor hnu kon dong ne hnu hnu ro ka ju hi ka long ha ki jaka ki bla long khang bam don ban shong ban pe ban khmi ang to ka ju hi ki riu sniu kin yo ban shim ka bu kain ka long ta ka tai na hat it bin ba ka thi ka pli to man ta la da ka pli mo la da am don manu ro la da don tangi we dukan ibarit ro iba don breu ba di jing di manu pi urius ni wanut ban le ini kam sniu mereka we ka de ba klalong sya khang don manu ro hata ki breu da le se ki breu ki blatip ya ka jinglong jiman ki la mensim ka bu hi hakawai pat kalyang uba haban job kharchandi acting sordar ulong baka dorbar snong kadon ye ka benta ka bakraw ban pet ye ka bha kamiat kinong wan chungo kai ta ka bakubur bakidon menchua ki jingja habrio ki chaka chungo kai ulong baka snong ka shimkhia ban yekit ye ba bat ban pet bakinong wan chungo kai kinum le lai lan le persha iki an snong ngai bakini ki bawan ja kinam jalong namar kum balong hakis nem ki por ki bladep ni kum ki nong song ta snong lai du ju train ju ta ha ka thi ka sai we sodong ju panya ya ka bat ngi penlong ya ka parking sani saneng om ka parking ka basti sarum rai ka thi ka parking ka sarum ka de ka dang susna sen bat ka de hi ka ba ka jing sna jong ki ka ba ki om ka viewpoint ten dang leng jong i kum ka snong halo jong ni ka bentangi sutu ba nadu ki ai bawan ja hakini ki benta kham tam hoi saudong labun ki jingjia ki bayade haka hap kak or ki blak ki kal apoi saru haka put jong ka jingya ke bo wei para khasi jingi phna khasi ni bana ka bo thain ri bo ru la depan khlat haka wei saudong tin nakale jong ko sinong ladon benta haka to ko caka bangin yakit ya ba ngin yara yarong te ladon ko wei ru ka kha turis ka bahap nang to na bu pon chapo te haka taru ngiledon benta bang yakit ya ba tikidon ki jingjar ba kinong tu kinong luti kinong yu kidon ha gitu ki benta te nakalian jong ka snong ru niladon benta kita ki long ha kita ki benta ki ba ki breu ki banabar kum kita khar ki kandu tingilala bante lakam kita te ada ka jingdon jong ka snong ka rap sibun ya ki jing sni ta kapli ka thi we sodong ong te kamut kini ke baro kineman urlong namar kumbangi long hi ngibu iki volunteer bakin ap ang thi te kemba nakiwan ki toris ru nadu kapor ba kilek sibu kilawan hakipor janmit kemtu sibu san baji tingi long da ka jingkar par yong ki ni pelai rengi ap ya ki kat hadu bakinda wan ban long bakin kieu hadu bakinda mi sendon ha badu banginda ni tho ikin nambar kali iki baro itu ngingai hi bangga daga jingdon ka jong yang thi long kan kham yarap khan dia menta ka jingkali ka bau shilong mel ubo bat bakatanat tourism na do menteri uba pol lingdo u director kani katanat pat ki officer ki de ban pensai pet ba shai kata ka jingpen bana ka don na kaliang jongki bakin pen bana khnang kinong jong kai perthei kintep bai kai chaka jong kai perthei ka badon hawai sodong lakhang shuwa sipor shai ka jingpen tep pat ba lingba jongno lapen bana kabakum ko wei nakalat pathai khubor ka klemdon yakum kata ka jingpen bana ne ban yo ru ya kata ka jingpen bana ban pintep shakipat ba bobon balang barhato kan shim ne em bakade ban kitkli bat kani ka jingja kabaga jala meghalaya kamtam kari khasi menta kashusha kano kum ka crime prone hills Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya